Usamla lambok starmar ngar body president kaseng kisamla puli kakasi student union habakan tho tenge halo ka jingpan slam jeng ka sarkar India ban pentrai kam no ya kamat jingdawa bala slam ba kata ban pentrai kam ya ka inline permit hapo ka jela meglia ka dei ka jingbam buram ya ka rai bala sim hapo ka yeng darbar thau an ka jela habakren sikilap thai khubor hadin bladep ka jingbu sintiu ban kan mau buram ya ka lengkhu singiya ba arphas nam jong nongya lambarim ka KSU ba bulling do usamla lambok star marngar uloong ka jing slam ban pentrai kam ya ka ILP ka dei namar ba ka don ka jingle politics bat ka jing aidau ba ka jala meglia ka dei ka jala ka bahab ai lengba shaki wei pat ka jala ka dei ka ba omla ban priang Habedai ban trekam yak online permit ko kasala chungi kumjuru ban thopno ektin khasi bat garo haga khnet ko pra jom kartis insha ga India ngi ba teng ka new ban ya kachat reu ya kasala chungi bat kaju ko por nga sim ba kane ka dei ka jingmo krisnap ya kata ka jing bis ka jing dorbar ko ka kasala chungi bat kaju ko por yu le se kim new por ru ya kata ka ikhtiar jong teng rup ngot kinong to an ke chungi habang akran ni kata ka peniru ko cukup por bala kat salong biang kumcu ba ka jingjam ngimtep gilet Delhi ki akran am spangini atli kimat ni gilet ko ipat isu andai kumbangi I golong ba kita jam sokolat lada kidon ya kata ka jing kut jumut nadu ki benai ki snam balai ngi juong ba ki belong agresif ban persngau ban budien ba sekarang dia ba ka ILP kan terkam ko cala jungi handai ka cukup por ngi iru ba kadan ka jingele politik ni kakap handai ka kai bang ko aman ong teng yakimat isu jong ngajat benrio ni jong ngajala bai la suile politik la suile sanyima tang ban toy meno kaduk bai yap ba cenjar pat ipat ba jong ngajala te ipat ba ro ngasrai musotho kene ai kan bisar lang ik ba je balong hakni kisnam balai baro sekata ki chuo fer kisakut kas jing sakut ki chuo fer kabanang kong ka jing bom don kamon ban petrikam ni takimat jindawa kabaar ka jingele politik isu man pelong kum deba ni hap lang yakhi iksana pos ko hi kita kidau ban ong ba kene ka jala jungi di ka jala ba jai lang ba kalong no bakla ban sugi tengah ta ikran ya ka ILP kalong aba dan kamon ban petrikam ban ai ban approve no ka ILP ya ka jala jungi kam dan jinge ban baik kita jingget cuwa ne kat jingya ka kum ka jingya cukup ki modalities ki la ban ya fer na ka wei ka state jong petrikam ka ILP handai ka jing ri tengan sa ang ta ka ngai ba ka don ke e shalandan dan kaliang hi jong kaseng ngisu ong ta kene ka wei ka jingyai pen slam jong sarkar ban petrikam ka ILP ka jingyai pen slam jong sarkar jala ban petrikam ba ji an don lupa kamdai ban keno bat kamdai ban kedau bagi samla ki pitai kini ki jelong namar ba I tek teng ka jingkuman ba bomdon kamon ban petrikam ki mat jingdawa ki ba babun ki kerhun sang balang ki rubat ba wat ki nangyalam nakit ki hima sesong stal klej pen snow ndai kum golong mata kita ki mat dua syukut tang ki jing pen snow ndai ngimpat I hadu mata ba kan petrikam Ramadan kumla angut kumla tmu